Halo pelok kumba PE yang ki kubon prepare ki bajia ha kani kari ka jongi kalong sya ka basmusi ba ke bajia kalong ka basmusi te balai ba kini ke wan ke ka dan ke ka bari din to kini ke bajia te pelok ka dan ka jing shisha Henry haya kani ka jing shisha ta chatap te pelok ada pikwa bentip ya ka jing shisha sung bahau kin page ka Bible namar ba tang ka Bible hi kalong ka we ka ba la ban pedi ngi ya ka jing shisha but hoi ni ba kidak ki ba je hak perthai ki pedi ya ka jing shisha ndai ngim la bentip kumno ye ka Bible ka la ban pedi ki jing shisha hai bat nga sha Matthias nong ka ba at sau ka khat ka ban riu nyau at ra ka ba ong ba ka hima kania ngele ka hima bat ki jai bin riu ki ngele ki jai bin riu bar kom jor kinwan ki nam snil kin long ru kinwan ru ki jingyap tham kini ke bro ki long ki basmu si hisha ba ka ba jiah ni perthai ha ka Bible lai thu lupa bat ka ba thu lupa ka Bible kin saja kin om do ndrei kin saja ke ba lai thu ka Bible kin saja ha ka ni ka perthai naba ublei ulat teblut ka bansawan sakmat ka jongi te parlok ngakwa ban kali pi tie ke ni ka coronavirus hi pin kre elade kumnu banyada ban laj na kata ka jimpang jing stam te balai pi page ka ni coronavirus balai pi wat banya ni coronavirus haka zakajo kan dia suwa pin phaya lagi jong Bible ka jong pi page ki sam nong ka ba khnai puwe ara pi puli banya bha puli bhaya kan ni Pila ban siam, pila ban yo kata ka jingso ka kamansim ko jongpi. Kinwan kini ke ki kubor ki basmusi. Hendrai suma pi wat kuslai. Kani kat khat kalong na siang ong tu sumar pi wat kuslai. Kini ki jing dia ba ro ki dia. Knang bangi long ki ba Bagi la ban yale be kini ki virus kini ki jingpang kenom la ban wan ha mansim ba khot. Hendrai ada kani ka jingpang kawan happy tu duai bahag senang uji sukres kani ka jingpang baro kan jamno kan pet no namar batang uji suhi bala ban pelaj emengi na kini ki baro te paralog pen kre elade om pin kre piting kani ka jingpang ndai tu pen kre bangi kwa bandan ka lembat uji su bangin syong lembat u bangin poi sebenang pen kre elade tolong ki bala kloy ban IT elade jauh Blay sibun tau blay don kalambat pi ibe pi.